Ngipdang subaya phi ha kapule khubor ngap shipang balada ka dikasian ka banikong ya phi ba phin ngap iki khubor bangi pule na ka banta jong phi tesngo ba ban like ba subscribe ya kanika channel khanang bangin la ban le kham bha chu shu ha kini kisngi ki banang wan ki khubor ba menta kasngi unre trik urisau arajar arpuar katuk ani ki khubor nonong sanhima lingba ki khaput north east khaik share ka Bangladesh Myanmar Shillong Risau Santarik ka Directorate of Revenue Intelligence jongkatnat kapla tingka ka sarkar padeng ha kasi balang kalapan pau ya ki khaput ka than chtai lamingi lapanan kam ban khayik siar na Bangladesh bat Myanmar batang hau bnai balala kila yokun rup shispa arpuwei kilo ka siar bat lapanya lingba ka ni ka than Hau kerbo khubor ka DRI ka ong ka jingyo konrup ksiar barang shen na kini ki than ka pen I ba ka jingkhai ksiar lingba ki khaput na Bangladesh bat Myanmar kala kieu ha kini ki khindiat sngi ka DIR kal ong hadien bala yo jingtep batikna la penlong ya ka jingap shrip hapatna Delhi bat Mumbai na kini ki jaka la yo konrup ndrepusan point sau punru kilo ka ksiar bawan na bari bat shongdor lai pulai point sau phokraur Kani kaksiar bala yok kunrup kalawan na Aizol Mizoram sha Mumbai daga bapanan kam da ki courier bat ya kini kiksiar bala buri ha ki borni bala pen ipat bala thep da ki jan phong Sakawai pat ka jingja ka DRI kala yo ban kunrup kumba arpulai kilo kaksiar ka basong dor khatwai point nrupusan kelur ya kani kaksiar bala wanra na Myanmar bat bala yok kunrup na ki artli ki kali ka DRI ka ong baka jingtep batikna kalapan pau bakadan ka jingwanra ya kiksiar na champai Aizol Mizoram Shakal kata West Bengal daka baburi ya ki hakikali namar kata ka DRI kalapan long ya ka jingpet ngor bat jingpen ap ha ka arpupra bat arp kundai terik unai lur arjar arpuar ka jingpet ngor kala long ha ka surok ba Siliguri Guwahati bat saungut ki breu ki bala shong ha ki artli ki kali kila shabat Hadin balapit minyak ya kita kali hadu ars ngila yo ban kendrup ya kita kiksiar ba arpulai point arpulai kilo ka DRI kala ong ba kani kiksiar bala buri ha kacaka bala shna karpang hapo upaip ba penyaso ya ki classes na kamon syakadiang hadin ki syaka kali ba syadin baro artli ki kali Ya katai kaksiar bala khayi na Myanmar sa India lingba ki jaka khaput ha Mizoram bala tip kum ka zo khautar ha ka baya dei bat ka ne saungut ki breu kila sha kem hadu menta Shushu ka DRI ka ong ba ha ki khendai teli ki wei pat ki kes ha unai lor arjar arpuar ka DRI kala kenrup arpnyu kilo kaksiar bala khayi na North East sha ki benta ba pher jongkari Da ka jingyo kurup ya kita kiksiar ka DRI ka ong bakla nang lap shushu kumno kinong khayi ki pran kam ya kilat ki buit ban poi ya kaksiar na bari sha India lingba ki Thai North East ka DRI ka ong ru ba ka jingtok ke halor ka ni ka jingyo kurup ya kiksiar ka dang yai shakman Sa ka ni ka wei pat ka khubor dang tokit ki polit omla pen ithu ya ka met ka samla Shillong Risau Santarik ki pulit kidang penlong ya ka jingtok ket halor ka jingyap jong ka wei ka samla halaus iem ka baha papo ka jingpet jong ka shnong maulai moro ha ka sautarik mentau benai Ngimpala ban penithu ya ka met ngila pengat muka duma pat ka jingtok ket kadang yat ong USPCT uba wivix iem Kumban syukadau haneng ha ka janmit jong ka sautarik urisau ki pulit jong ka pasture bit house ki lalit ban shimtino ya ka met jong ka wei ka samla na laus iem ka baha papo ka jingpet jong ka shnong maulai moro ya ka bala suba bala sha penyap Ya ka met jong ka tei ka samla la lap de ki breu ki balit khetit shaklau ki bala pentip mar sha ki pulit halor ka tei ka jingja hadin ka tei ya ka met la penket no shani grims ban pendep ya ki jingran kambaro Kindiat ki khubor no kin jat shai Shatap usamla kiewlum na Shillong bat saupu ngut bahap ka yor ha Uttarakhand. Shillong Santarik Urisau. Kumba saupu ngut kinonglet kiewlum ki badang hap ha ka jingsha hikai kilamat ya kalanot na ka dau jong ka jingtua barat ba ka yor ha uwei ulum ba ubadan ha ka jala Uttarakhand. Usamla khasi ubalatip karteng kumutik lujerba ubalong udukhot jong ka Meghalaya Sport Climbing and Mountaineering Association ulaya shimbentalang hakani ka jingkiu ya uni ulum Draupadi dan datu ubadan ha Uttarakashi District Uttarakhand. Kitalong kubor kilayat hu bakad ni ka jingja kala jaha ka Sautarik Urisau
Ha kapor bagi ni kisau puar ngut kidang hiar ban wan pai no nau teu lomba kumba arku prangut naki kila Shah tap no batang prangut naki la yo ban sai. Menteri rang ba gajalla ukenrat sang mau ling ba ki social media uong ngikan men bat ngidang yai bu ha ki jing duwai na ka benta ka jingwan phai suk utik lu jarwa udokhot jong ka Meghalaya Sport Climbing and Mountaineering Association Ubama lambat sapwe ngut kinong kiewlum ki bala Shah tap ha utha barat ba ha Uttarakhand. Ukenrat ula ongru baka sarkar jala kadang budin bat belum jingtip na kitnat State Disaster Response Force Uttarakhand halor kani kajingja. Katkum kajinge thu jong Director General of Police jala Uttarakhand komba shipho ki met jong kini kinong kiewlum la yo bansai. Ko office jong ke DGP kala ong badang bun ki badang ja bat kajingwat ya kini ki badang ja kadang yai beteng. Buat sakani kawai pat kubor. Petlingo ki brio ya kacing mi pau pela hasahit bening. Mau kerwat santarik urisau. Mentakas ngi ke santarik ubnai risau ki brio baro ha kathan mau kerwat Southwest Khasi Hills District. Kilai i ya kacing pela ha kasahit bening. Ha ka baki layo i baki dan hado lai teli ki kenja simpeling ki baker tau biar ya kasngi ki baki brio kim juyu ikot. Kum kini ki jingja pau hasahit bening. Ya kani ka jing pau phala layo i na ki nong shong ba pher ka than mau korwat ha ka por kum ba shipau ar pau baje i ai min step jong ka santarik urisau ar hajar ar puar. Nalor ki lai tili ki dur ba ker so dong ya kasngi kalong ka ba phala ba layo i ru ya ka durul o ba pau kalong kum ki kerdon ya kejat la dapet bahaya ki hendrai ka ni ka ja no tang hadin kat tu kat ni kenta omla ashu ban yu i ki. Ha kani kasngi wala ka peneng ka syai kadar kam dan kanu ka jing hapslap. Hendrai kita ki dor ki longkum ki simpeleng ki pau ha sahit meneng. Kani ka peningo shisha ye ki brio ki bayo ya kani ka jing mi pau ha sahit meneng. Parlok baro ngin sai syam biang bat pihak ki we ki khubor. Sungubha kershan lemengi na kapor syakapor. Kublai shibun.